Shubor nakaslem jong unongsan hima. Executive Engineer PHE Maukerbat Division uba Kenong Basau ringkat uba I Kharbudan SDO PHE Maukerbat Subdivision but uba P Mirthong GE in charge haka khatway tari unai biang acha afusan ile hiar jurep ya kashnong penden diwa Southwest Khasi Hills District kumshibenta ban budien halor gajing pentre ya scheme JJM hapo kani kashnong kabla pentre haka jingdot kabakot kumba handru pu arlak tingka bat kabla yo ban pendap haka pratari unai biang arjar arpulai Haka ni kecing jurep lalap bagajing pentre ya ke skim JJM haka shnong pendan diwa kala long ke job haka ba kumbah new pui tali ki long yeng kila yo eka umbam umdi ke biang kentup ya ki south tali ki school lower primary art tali ki school upper primary ke way ke secondary school but ke Anganwadi center kani ke shnong kala yo ru ya kecing itu kum ke har ghar jal village ke babaro ki long yeng long sem but ki jaka ajing hikai kila yo eka umbam umdi Nagliang ginong ilam shnong bat ki pat ba kila ay kajing kublay kerpang yu menteri rang ba adu kari India Narendra Modi bala penyo ek ni scheme bat kila ay kublay ru ek office u executive engineer PHE Maukerwan u bala penwit penbiang ya gijinon kam baro akbede ba kajing pentre ya ni scheme u ba Kenong Basau ba ajing kran u pen paw kajing smokeman ka ba kraw banyo I ba kajing pentre ya scheme JJM ha shnong pendan diwa kala long ka ba job Kebakilong ying long sem baro kila yo shisha ya ke jimin toy lingba kan ke scheme. Kene ka we ni ki platform tiba la yo lingba kan ke scheme JJM. Long kene ka we ni ki platform bala yo lingba ke scheme JJM. Bakalong ka jimin toy hadu kata-kata ini try ru dor ringkat bat nga ha kene ka por. Kalong ka jimin toy nak banta kilong long sem kublai shibun. Hoa trai chung buat cok anu JJM nga hukuman ha bukan huk chung Kamar banyak ngadi Anganwadi batreng leha penen diwa kena duk bang yo ya kene ka JJM ngila khamsuk namar hapor menchua bompadon kane ni hablik sadlik kling hang thi ha wa bun kitiar kila ja hang to po menre metang la yo kane ngila khamsuk bat haba slap ka beneng ru haba menchua klempat yo ya kane ka JJM ni satiara te haka wa pat ka long jingut menre mentapat la don kane ka top ke ngila khamsuk tangkata Tengjonga kede Josti dan Karbani ngasong kelas 7 lawan skor hak skor aski secondary school penandiwa aduk bagi layu ngilas ngakemen bat ngilayo ban penkuja ki pancana bat kemju lagi classroom ngilayo ban shed ja school ai kuble ya ke sarkar bakal ai yangi ka kerteng jonga de I Sar Herald Jerwa ngade headmaster jong ka penandiwa RC secondary school ngapen pau ka jing sungu bat ka jing kublai khamtam yo prime minister jong kari India jungi Narendra Modi ya iba ila penyo ya kene ka scheme JJM ringkat bat ka PHE Maukerwat division hakaba nadu kato kapor bangilayo kene ka scheme JJM ngilayo shibun kijing mentoy khamtam na ka benta kijing penkhuj ya ki pain khana kijing penon kam na ka benta ka umbam umdi khamtam haka mid the meal ban shed ban tiu ngiliyo pendan kam lingba kene ka nadu bakadon ka ne ka ngim ju kudu shu hapo ka school ngila sukumen shikadai na ka banta kene ka scheme te ngi sukarmen bat ngi ai kublai sa chisin ba kene ka scheme kan yaine bat kene ka ru kan yaine hapo ka school ka jungi kublai sibon kabaning kong ha kene ka por na kaliang ka jonga ngaso ban pen itu usualde ngade iba sepilan jerwa ngade menteri senong jong kandeka pendendiwa kabaha papok ka Southwest Khasi Hills District Maukerwat kabar ngasu man ai kublai kerpang na kabenta lat patai kubor iba ladon rengkat ha kane kepor
bat ilayo ban ring naga bantai ke jing keren jongi ha kane kasni ke babanta ngai kublei naga bantai ki rurang ba jong kasnong ki dikhot jong ka WWSC nang ta ki long kemi badon lang ha kane ke por ringkat berkini ki long kemi ki ba long kum kita ke dong tes ya ka jong kasnong barok ka wei teng ai kublei naga bantai jong ki kerpang ai kublei naga bantai ki officer napo ka tnat PHE mau kerwat ka baya don lang ha kane ka por te shoban yai shakmat ngaso ban phai khandiat ha ki por ki bala lek no ngi kan mau mensyua kane ka snong ke jongi habang impat yo ekipai ngi haban sulitong jingai na ka jing kasam habang ira yo khiu ngi hapatan rong ha ka kli bat kane la bam ye ka por kane la le bun snem ha bat chibun na ki khna ha ba ki le tong namar bagi haptan rong ha ka kli hap ku kit da ka kho kom ta ki ur ki yo ban penjot iki khiu kladai ka jing du nong ka bakrau na ka banta kata ha ki tu ki por ngakan mau bat ka baar hadin ba lakut kane ka ladon kya nakaleng jong ka PHE ka ba layo ban ai ye ki pai hapo kane ka snong ka thau ka jongi Andrei wat la kataru kambiang balai kambiang namar ba ki pai kedang don tang khendiat ha ka wei ka dong ki don tang kum ba ar lai tri ki platform te kum ta ki pai ba jong snong ki sem jing ba ha ka badai ba kane namar balai namar ba ki ha ban ap da ulain na ka banta ka tang na ka banta ka ka bam ye ka por ha ka jaka ban lek tre ban lek ta kum ta ki breu lut no ka por na ka banta ban ap ye ka kata ka dei ka khana ka ba kasnong ka jungi kalamat ya kita ke jing hapo kane kasnong ka thau ka jingi tang na ka daw ka bat benta ngawan ra ka khana jing job jong kane ka skim bathamai kata ka long ka jal jiban mission kane ka skim kalong ka jiman toy bakrau na ka benta kilong sam tenga soban ai kublei kerpang na ka benta prime minister Narendra Modi bat ekatat PHE mau kerwat kabala penyo ia kane ka sanction hapo kane ka snong ka thau ka jongi chua ban pentre ia kane ka skim na kaliang jong ka PHE department kalayo ban wan sorbe hapo kane ka snong ka thau ka jongi baradin balayo ban pendep ia kane ka sorbe baro layo ban bu ia ka sanction bat chua ban ai kontrak ban pentre kam ya kane ka skim pentre ya kane ka skim hapo snong ka thau ka jongi na kaliang jong ka WWC kala ai ka jing menjur ya utau kontrak lanai utau nok pentre jong kane ka snong ka thau tang kata ka WWC ringkat ba ka snong baro ka weng layo ban ya pen baitlang na ka banta ban penmi ya kata ka 100% kum kadak ban ya trelang na ka banta ban pentre ya kane ka skim bat shisha kane ka skim kalong kabamantoy hadu kata-kata habalayat kane ka skim habalayat pentre ya kane ka skim hapo ka snong jongi nakaliang jong ka ngai kuli nakaliang ki katrat jong ka PHE ringkat bat ka WWC man kapor ke balalet ban jurip na ka banta haba pentre ya kane ka skim knang ba kane ka skim kan long tik kumba lamang bat kinong yo bantoy kide ban yo bai tik kumba lamang tena tak daw ngi kum ka snong ka thau ngi kum ka WWC ringkat baka tlat jong ka PHE ngi budin na kapor bat kum ta kala urlong sisa teng yo i bahang ne song jing kalong ka jiman toy ngadai ba kenong sau executive engineer jong ka PHE mau keluar division bat ha ka juga por ngadai member secretary jong ka DWSM jong ka Southwest Khasi Hills District. Nidon ha kane ka snong hang ne apo pendan dua ha kane ka sngi tingkat bari SDO iba Kharbudon IGE in charge jong kane ka skim hang ne apo pendan dua DPMU ba Stephen Walang bat ki staff jong ka PC department bat ngidon ru ha kane ka por kenta rengkat
baru menteri jangka nasional Deru haka juga por chairman jangka VWC bat kunjuru ngidon ru haka ne kapor ringkat bat di secretary jangka VWC jangka nasional Pandan Diwa. Na kalian jungi ke PC department idap da kajing dokumen ke background haka bang yo ya ke ban kami ban page ya kajing pentri kam ya kan ka skim JJM haka nasional Pandan Diwa. Ban ngilap sisa bakar kom pentri kam ya kan ka skim kalong sisa ka bajom ha ka bang ilayo ya ka ban ya keren ya menteri yo secretary ya ki nong sing sinong jang kan sinong ya ki long kami ka ba kili thu ya ka jing dokumen ka jong ki ya ka jing mentoi ka background ka ba ki yo na kan ka skim JJM ha ka ba ki long yang baro ki badon ha kan ka sinong ki yo ya ka umbam umdi 24/7 but ki ongru ba teng umla syu ban penon kam ya kan ka ka ba ni ki yo na ka jaljiban mission bat kum juru ni dokumen ba kane ka skim JJM kala yo ya ka ban ai ya ka jing sekri ka ba kodor ha ka ba kane ka kala yo ya ka ban penpoi kani ka skim kala yo ban penpoi ha ki southly ki lower primary school ki badan hakan ki sinong ki artli ki upper primary school ya ka way ka secondary school bat kunjuru ya ka way ka aganodi center ka badan hakan ki sinong te ngakwa ban itu hakan ki por ba hakipor ki ba mensho kinong sing sinong jang kan ki sinong kidan hapdeng jang ka jing namar ba ki hap ban letong ki wadot ki bajinai na kan ka sinong bat kalong sya ka jing ka ba crown na ka benta jong ki ka ba ki haban penlot bun kapor na ki kenta ban yo ya ka umbam di ha ki posnem ki ba mensyua bat hagasnem sejar naispa kandai penriu na kaliang jong ka PhD department adin ba kalayo ban submit ya ka skim hagasnem sejar naispa kandai penriu layo sanction na ka state ha kador ka ba lailak khatla hajar tingka but lamba jong kani ka skim ka palayo hagasnem sejar naispa kandai penriu layo ban bu tang katuk ne teli ki platform hakidong ki bapher jong kan ke sinong Pandan Diwa but kam simlala ya ka ban penhun ya ki nong sing sinong jong kan ke sinong namar ba ki hap ya ka ban tang na ki platform ki badan katuk ne teli hakidong ki bapher jong kan ke sinong Pandan Diwa Prime Minister badan burom jengi Narendra Modi abai ila launch ya kan skim JJM house name arhajar khat khandai na kaliang jongi ka PC department Maupura division ngila submit ya ka skim ka bakerteng ka augmentation of Pandan Diwa water supply scheme ha ka ba layo sanction ha ka dor ka ba riu po ar lak tingka ha ka ba layo sanction ya ka house name arhajar arpho but adin balayo sanction ya kan ka skim rengkat bat kajing penbet bat ka VLC bat ka sinong layo ya ka ban pentrikam ya kan ka skim nadu ka snem bang ya sanction nadu ka snem arhajar arpho but nilayo ya ka ban complete ya kan ka skim physically ha ka snem arhajar arpulai but menta hak biadai bat kajing siu ya ka bil jong ki kontraktor hooj ngimpan laban siulut kadang don ka financial pending kumba lailak tam ya ka ba ngidang up naga government bahkan ai khanang bang yo ban siudap ya ka bil jong ki kontraktor jong ka ne ka skim hang ne hapo Pandan Diwa